Kublai ya pi baro kapang kabangan keren hapi menta galong ki hukum ublai benta basau kabanengkong kalong kabakong santam ko para banget bat paralok baro kipop kilong persya ia ka hukum banengkong ka kanthum ya baro kipau teli ki hukum ublai balai kawai kapop kalong persya ia ka hukum banengkong namar ubale pom upelong blai ia ka pom ba uso tenat bat om desu ya ublai basisya kane kamut uko ngu ia ka ba uso tenat bat ko ngu ya ublai kane ke jinglong kalong kum u adam bat kaim ha kajaka baken ko ngu ya ublai penban kila ko ngu ya uksud bawan ha kadur ubusain namar ula penso bha ya kikmat Genesis lenong banengkong kat khot ka banengkong hado kat khot ban riu kane ke jinglong ka pen i ba ki ko ngu ya ka jing brai ka perthai ne ka do ne ya uksud kumta lada mangi ngi ko ngu bat but perkhing bha watang ka hukum banengkong ya kiwai nimda dan kambha namar wa Agustin bakho yuong e ya ublai bat le ya ka ba phiman balada phi ai ya ka donut bat ya ka mon jong phi bat ka jing e jong phi baro ha ublai da kum ta ken kat ka ba phi mon ban le phin ko ngu ban le ya ka mon ublai barabor Kublai sibun ya pi baro